wan shanga pibaro kibashitong bat ibakia junken. Haka step jangka khandriu tarik bnai nohprah hajar pulai ki paidbah nongshong Shnong jangka Shnong Mawsaw South West Khasi Hills District kilalap ya kawei ka Metiap Jong Longkmie kabala thiah lyngktar Pyntha kaba don haka Shnong Mawsaw. Ya katei ka Longkmie lalaban ithuh kyrteng kum ka kong miandaris Iawphniaw hendri pusan snem karta kaba shong basa haka Shnong Mawsaw. Shuh katkum ki tyllong Khubor na kiba ithuh ya kani ka Longkmie kila ïathuh ba ka kong miandaris kadei ka briu kaba don hapdeng ka jingshitom bat kelami nala yeng haka khatsan tarik bat ka kelaman pai Shuh shiyeng haka ba ya ka met jongka lalap no daki paidbah haka step jongka khandriu tarik kaba ka singsa jan haka por kumba nyow baji bat kila pentep marmar shaki pulen bat ka jingklat jongka te ka Longkmie la antar ba kala bandai na ka jingshitom.